is my Redeemer. There is no more for heaven now to give. He is my joy, my righteousness and freedom, my steadfast love, my deep and boundless peace. To this I hold, my hope is only Jesus. For my life is wholly bound to His. Oh, how strange and divine, I can sing, all is mine, yet not I, but through Christ in me. The night is dark, but I am not forsaken, for by my side the Savior, He will stay. I labor on in weakness and rejoicing, for in my need His power is displayed. To this I hold, my shepherd will defend me. Through the deepest valley He will lead. Oh, the night has been won, and I shall overcome, yet not I, but through Christ in me. Jing ai Giêsu non sis ba jom la nu jon Jing ít Blei cát ca nè long ca hong Jing men jing lại lụt yang long jing in ta jing sự con chữ cười. P.R.Diengdoh trong ca mệt ngàn ông kusta unyai saban ngàn ông pen im trong ngao jing lột ba rong ngàn job bad ngàn yai lek ha jing don kang ulong ka bon long nong ao lang bro trong na nâng ba thêm ba đông môn năm nhà nhà trên đường ca mệt đau ai nâng ta ngã nong nong trong ông mà ngã đầy ưu grace haga no fate I dread. I know I am forgiven. The future sure, the price it has been paid. For Jesus bled and suffered for my pardon, and He was raised to overthrow the grave. To this I hold, my sin has been defeated. Jesus now and ever is my plea. All the chains are released.
Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Sleep on me, midnight teaching you be good. Sleep on me, midnight teaching you be good. Sleep on me, midnight teaching you be good. Sleep on me, midnight teaching. Me long body hot dry. Me long body hot dry. Now me long kiai. But Shamiru Blei, oh man, you're looking at Bura. Me long body hop a dry. Me long body hop a dry. Now me long kiai. But Shamiru Blei, oh man, you're looking at Bura. Me long body hop a dry. Me long body hop a dry. Now me long kiai. But Shamiru Blei, man, you're look a Bura. Melong badai troy wat Blei Jowai. Man padiang ni kata ke burong, padi kata ke jumpun don burong. Padi kata ke bor. Man mela thawa mi ki ek barok. Pada mar kata ke monjong mi ki along. Bat la thawa yaki. Blei fi baro sisian pat ngawan menpediang sngobhai fi baro shani ke program jaga Grace Worship Center ngangit fi jupet bat ngap ikani ke program malaka sandi ling bai Pastor P.R.Diengdoh ngangit fi oban maru shibon ba ke jingker kuling ba kani ka ketien ke jong Blei shwa hakani ke sngi don biang sisian pat i pastor hi bin pen sngaw shafi na ketien ke jong Blei bat shwa nyin let ban ngap ketien ke jong Blei ngadon kat tu kat ni ban puli na ketien ke jong una ki sam ke lenong ke besi spa nyo ke khot ke ba arpho ketien ke ba ong kum ni upha ela ka ketien baru pen kia yaki uplaj ru yaki na kita ki jing pen jot jong ki te nganget hakani ke sngi Blei un pha ela ka ketien ke jong u baru pen kia e pi baro ki badan kami ki jing pen kia kum jur un pelaj fi baro ni ki badan kami ki jing ya ki jing pelaj baro ni ki jing pen jot baro te tu ngini let ban doilang ko pa jing ba havning sisian pat kin ko pa ngi wana khmat jong me try when aingu e making ko pa ki jing ton kat ke jong making ko try nga aingu me loring kat kin ko pa bat ki khon ki jong me try ki ba jupet bat snap kin ka ya kin ka program kin ko pa mala ka sandi kin ko try nget me jukir khu ye ki kin ko pa le ma ktien ke jong making ko try nget kin ko pa ba kin ka sngi kin ko pa me ka ktien ka ban kren shaki kin ko pa kum ki jing don kam ki jong ki kin ko try ngi chon men bo ti kin ka sngi baro kin ko pa ki tik badon bor ki jong making ko try na do mentash ki artak bubam chikut runga pan kini borok ting Jesus Christ nong pen imchingi amen but amen tingin ni ligwan snap not ketien ke jong Blei to hakini ko por ngadap daga jing kemen ga bakraw ya gaban wan biang shifi baro ki bajio sngaw ya gani ga jingkren manla ke Sunday ngila ai mentai ni ga jingkren mentala kumba life ho life santali But ngadap daga jingkemen ga bakraw ban ong ifiba ngalayo shibun ba ki report ngayo shibun ki jingker khu ya ki ba nga haba ngayo ban long ka jingker khu shabi ki besngap ik ktien ga jo Blei ka long ka jingker khu ga bakraw yangi but dai le ka daw lum ba ga ni ga Chanel ngilala ik ban pen poi shi ki yeng ki sem ki jong fi
Kadai ka kemen kata-kata i ka ban shim i ka ni ka benta ban syakri da ka ketian ka jong Blei. Syaga yeng ka sem ka jong fina mangi magi sngi. Ki bala na ngimdan ka ketian ka jong Blei. Ngi magi sngi bala na ngimdan ka jing sngaw tho i ki Nongkren. Na ka ketian ka jong Blei nginom la setiap ban yang. Hagi ni ki sngi ki ba khatdu ki ba kelumar ki ba ki ba kelan. Ki sngi ki ba dap tang la ka jing kelumar ba da ka jing penuit ba ki sngi ki bam sngaw tho sngaw thau i ki brio. Ba nga ai ngu yo Blei ba ka ni ka Bible ka yang maka ba ka lang ka Nongkren ka ba scam. Kabala ia ka ban pen scam ia ka jingat ka jingi. Kabala ia ka ban bat scamming i bangin yang apdeng jong ki jaga ki ba Bat ka ba penla ingi bangin poi si ka thong jong ka jingam. Nga kerpat mentay ka sngiru pin ngap ha. Na mga don man ai ka ka jingkren. Ka ba nga nget ka ni ka jingkren. Hoit nga nget kan lang ka jingkren kuya pina makala lang ka jingkren kuya nga da ki buon snam. Ai ba ka ni ka jingkren ka ba nga kren sa pika lang ka jingkren kuya ka ba kraw ya fi. Menta nang ni si khmat. Bala na fidon haga ba kum kuno ka jaka ka ba ero. Menta ka sngi lang ba ka ni ka kubor nga nget u Blei un kren un pensyai un yalam fi. Ba pin pendap ya ka jingkhat ka jong Blei. Ba pin pendap ya la ka jong ka jingem ka ba Blei ula bo. Ba pin poi si ka thong jong ka jingkhat ka jong try ka jingem ka jong pi. Namar baro ngi dana pa ka plan ka jong Blei. Baro ngi dana pa ka jing temu ka jong try. Ba day na ka daw nga kwa ngan ai kerteng ni ka jingkren jong amata ka sngi. Sngap ha ngan ai kerteng ni ka jingkren jong amata ka sngi. Shano Ngin Phet now Blei. Kita ka day ka kerteng jong ni ka jingkren. Ka ba nga ai kerteng Shano Ngin Phet now Blei. Habang nga kren ni ka ketian ka ba ang Shano Ngin Phet now Blei. Nga kwa bangin sngaw tho kam janai ka jingmut jong ka ketian ka jong turai. Naman ka ni ka ketian ka ba nga don ban kren nang ni. Kaday ka ba nga nget ba lingba ka ni ka khubor. Ka ba nga sa puli fi na ka ni ka Bible. Nga kwa ngan pin ifi ba ubriw mga man mapi. Kadan ka por ka ba ngipay ka jaga ka ba ngi sngaw kumangin Phet now Blei. But kadan ka por ka ba ngi yale ban Phet what now Blei. Hendray nga ay kertang ni ka jingkren jonga Shano Ngin Phet now Blei. Pipuli ini kum ke jinglam perang ani alami fina ke kitab Sam. Kelenang ke besispa lai pau kendai. Kadai ke wei lagi Sam ke bau debet urwai de ke jingpin pau ke jong Blei. Baru debet lagi ke Sam ke besispa lai pau kendai. Hot nganum puli lut nadu ke dekat ke beningkong. Ngan puli fitang nadu ke dekat ke benyau sykhmal. Bat ngan puli katok na teligi dekat ngakwa pin ngap baha bau debet Ukraine ni ke ketian. Hagi ni ke kitab Sam ke nang ke besispa lai pau kendai. Ngan nut banong udan ke jing sngaw tho ka ba khamayan ka ba kham kraw ka ba kham he syapang ni Blei uba umani. Ai piru aba bisyong hayang mentag sngi. Kat mapidang ngap ye ke jingkren ke jonga. Ngaduai mentag sngi bo Blei un plelang iki khmat jong fi. Komau debet uyo iyo ni Blei. Piru pinyo iyo ni Blei. Baling baga ni ke bangan sepuli ye ke por. Kan yarap ipi mapintip bangimla setiaban Phet now ni Blei. Puli na ka Bible ka Sam ka besispa lai pu kendai. Ngan puli na ka dekat ka benyau ka ang ini kektian. Shano ngan naik nau mensim jome. Lani Shano ngan Phet ri nakhmat jome. Ladangan kiu syabneng medan hangta. Ladangan siang ni lagi jingtia aga nyamra hakmi medan hangta. Ladangan shim yagi tap niang menstep. Bat ngan syong lagi bakut ke duriau. Wat hangta ke ketiga jamekan yalam nga. Bat ke ketiga man jamekan yalam nga. Bat kan bat nga. Lada nga ong sisa ke jingdom kan tap lup nga. Tika miat kan long jing syai berak saudong nga. Ke jingdom hikam laban buri na me. Hendrai ke miat ke ting syan kum mensngi. Ke jingdom bat ke jing syai kia long kum jo yame. Nama medan ki khlai jonga haladi melatap yang ada aga kpo ke keme jonga ngan aingu yemena malatau iting bat phlai nga ki ba phlagi kam jong me bat kamen sim jonga ka tip bahai kata msimna buri na me ya ka dur jonga habala tau yang haga bari bat bala tau start yang hagi ba jiliu ka kendau ki khmat jong me ki layo ya ka tenrai bompat long dur jonga bat haga kitab jong me la tho ya ki hot mat jonga baro ki bala tau duri ki halaga ski habam pat dan ka weiru naki kat no ki bakor dori nga au Blei ki long ki jing perkhat jong meru kat no ka bakraw ka jing lum jong ki ladangan nyaw iki ki khambon man yo siap habang apet nga sudan
bat me katakan ay katian ka banga sngil tenat ban puli hagini gapor nganut banong hagini gesam ga besi spotlight pukandai u debit upen pau i jinglong jo Blei bo Blei day ba tiplut iki aka baro uniu Blei day ba dap iki jaka baro uniu du Blei ba sngil tolut iki aka baro but uniu Blei day ba dunbor halor ki aka baro utau du Blei u bo debit u lap hagini kitab sam kalanang ga besi spotlight pukandai bo uniu Blei day ba yo ilut udai Blei ba tip lut udai Blei ba sngau thot lut udai ba dan bor lut haki aka baro bat nga kwa mentai ski haba nga kren ni ga khubor nga khwa ngan ong fi haki ni ga khlemat Shano Ngin Phet now new Blei dan breng jong fi shong yang fi perkhat bo Blei tip fi dan breng jong fi shong ga yang bat pi dan ga jaka ka ba pi ka ba le se pi dan ga jaka ka ba pi perkhat ba ka ka ba pi le Blei tip shangan ong fi ga ni ga por dan ka weiru ka ba laban ka na gi khmat ga jong Blei tip lot Blei yo ilot Blei skau tho lot bat nga khwa man ta ga ski ba ngan ong fi pinom la ban pet ri no Blei pinom la pin pet jingai no Blei unu Blei day Blei ba kraw ba tip ban ba yo ilot ya ga jing jong ba jong fi ngel tenat pelat banga tip yang ni jinglong ka jong Blei bau debit usngau tho yang ni jinglong ka jong Blei ngakwa ngan ongom ni habau debit ukuran ni kitien hagini ka sam nakatu ka khat ka banga puli mene ka khat ka banyaw habau ong Shano ngan let nau mensim jong me au Blei fitip ni kitien ka bau ukuran kam dai setia bau debit u pet no Blei da sngap hai ka kitien ngan kran ni ka taman na gisngi nganum kran bau briu pet no Blei ngakwa ngan kran ni ka por bau debit hagini ka sam usngau tho igini ka wei bagi don ki por hagi jingem jango ki bau sngau la shu ban ya igini ka jingem bat ki jingele ki wan ka jingem jango ki bau sngau la shu iga ban ya banu perkhat bau Blei la shu ban ya rap yo bat umut dia ka ban ya no la ka jong lenti henry debit usham bat nda habau pet no Blei nda habau mut dia ka ban kinria no Blei ulap ba shanu bau let u Blei dan hangta bat dai na ka daw ngakwangan ai men CMP ngakwangan kran ni ka khubor da ka bangan yalam fi shi ka ktien ko jong trai men na ski ka ega banga dan ban kran na ka khleman apreng jong fi le si ka ni ka nong ka jingmen toy fi baro ngan yalam fi shi ki ar ngot ki briu na ka Bible we briu dai na ka testament ka barim bat we briu na ka testament ka batamai ngakwa ngan yalam fi na ka ktien ko jong Blei ngap ngan puli fi na ka kitab kisiem kalanang ka bakhat khandai bat shwa bangan puli ka kitab kisiem kalanang ka bakhat khandai ngakwa ngan penshai shwai fi ya ka ni ka kitab kisiem nadu kalanang ka bakhat nyau la fi puli ka kitab kisiem ka baningkong kalanang ka bakhat nyau ngan chi thu ipi khindiat ngap ha hagani ka kitab kisiem nakani kalanang ka bakhat nyau u Blei u say way brio u bakertang u Elijah uniu Elijah umi hagani galnang ka bakhat nyaw bat kajing say jong Blei yo nu brio kadai ba unyang yakaban penlong yak judgment Israel bakan pai no nagi Blei tau bat bakan money yo Blei beim us ahab us im juga judge Israel hagani ka por udan ka tengah jong u ka Jezebel ka ba manik soy bat upen manik soy di brio bat kani ka judge benrio Israel kala pa ka jaka ka ba kala pai dia no Blei bat kadana ka jaka ka ba palat hagani ka por bat Blei sayo Elijah yak ba unyang yak ban pen pai yak ni ka judge benrio show Blei beim bat aingo yo Blei ba ba sayo Elijah Blei pai u ba un pen bana yak ka jingrang terkhong lies nam hendreu benai kanum dan slap kanum dan umjer bat ka jakum ta tik kumbau Elijah perta da ka jing penpau ka jong Blei bat kala dan ka jing ka jat dari Israel kala dan ka jing kelumar ka jat dari Israel ki priu ka sedang ni ka ban im kelumar ahab ukno yo Elijah bat nang ta de ringkat ba ka tengah jong u ka ba manik soy ki persyang ka ban peniang itu ki Blei tau ringkat ki nong itu lupa ki badan hadu south spa san pungut bat nang ta de pipuli na ka Bible u Elijah u yang persya ya kani ka jing mani ksot ka ba ka Jezebel ka peniang da ka buong yang ini kiu sejrong jong ulum Karmel
Kuafin singap hai ini. Yang ini kiu shu jurang ulum Karmel. Hang tangin tawi ke duan. Ngin bu arteli ke duan. Bat ngin bu laki jong ke jingknya. Hendrai nginum rading. Nginum kentak daga ding jengi. Hendrai ngin duai. Ununu Blei. Upapa daga ding na beneng. Bat haba ke ding na Blei ke hiara ke jingknya. Bat ladau tau Blei ubangi duai. Upenihar ding ke duan. Yau tau Blei ngin yang mani. Aingo yu Blei. Bayak ini ke challenge. Lapdiang. Dagi ini nong thu lepa jong Blei bal, but kia kio jong lum Karmel, kia thu lepa, kia duai, kia wat, ia khmat ke jong Blei tau jong ki, nadu dang step, hadu banda jatmit, ka Bible ke thu shai ke ong kumne, hagani ke Bible ke lenong ke bakhat pra, dapi puli de khat bar pho, nganum puli, ia ke khat Bible ke ni ke panga shi thu epi, shwa mangan puli, ia ke lenong ke bakhat kendai, ngada kwa, bapin sngau thu, balai ngada ya kham jangai, namar ngakwa bapin de shai, ia ke ni ke tien ke baong, Shano Ngin Phet no Blei. Pipuli ang niyan dabaw Elijah duai. Hadian begitu kinong itu lepau Blei bal kila trot kila turut ila dia daga tari kila penmanglut ila dia kila syat pelun ila duan hendak ke ding ke klem hiar but aingu yu Blei bo Elijah hadian ulum lang ke khon Israel utai biang ila duan ke bala tua but hang tu bu ila jingknya but nang ta deu the daga nang ta deu ti kharai saudang but nang ta daga duan ke jong trai ke yang marwai hapdeng but u Elijah duai khmat jong trai wang ku trai tu ngau yang namar hagini ke snginga le igini ke kat bakum ke ktien ke jame bana dien bo Elijah duai ya ke jing duai tang shisin duai u Blei yo sngo na breng baru penhian ke ding ke bam ke jing kenya ke bam du igi mau ke bam du igi ke jlia lot igi tu ke jing kenya baro bat u Elijah hang ni u paunam bat ki khon Israel baro ki ong u Blei u de try jingi u long u Blei jingi bat hagini ke sngi u peniap lot igi tu ki nong tu lepai jong Blei bal bat harut kawa kishan ng Bible but hagani gisngi ki khon Israel ki wan pai biang show Blei bat ki perta bau Blei jongki uday Blei bekrau u Elijah ulalong briu bekrau ulala ban penhiari ke ding na beneng bat ulala ban pen pai pat ke jajmeri Israel bahkan mani u Blei beim bat neladep nang ne kadang dan ke jing rang terkhong kadang dan ke jing jenjar ke jajmeri Israel Elijah ong yo Ahab yang jaj lek bam lek di naman ngayo sngaw ke jing kerhu slap shikat day hendrai ndabo Eli Ahab umare laka kali baleje Jezreel ka Bible kong u Elijah u kiyo ila dia sejrong jong ulum Karmel tap ke khli apdang ki khosio u dem ke khendau bat u pado shakri banai pet japang duriau bat u duai ila dia bau Blei un penhiar dau slap na benang hadian ke jing rang terkhong lai snam hendreu benai aingu u Blei haga jing duai ka ba nyau ong ke ktien ke jong trai haga ba nyau sien ka wan ke jing shai no Blei haga tay sun benang haga bau Paul o kat ke slati ke jong brio but they hang tabo Elijah yo ke signal u ong inu shakri yang ini hiarno but u ong yu Ahab mare klo yo slap u hap lap yame but ki mare u poining kong mo u she Jezreel u lap ba u hiar but kadan ke jubab ke bekrau ni brio de bekrau Elijah de brio bekrau u de brio u balala ban penihar ding na beneng u lala ban penbenai ke jingrang terkhong ke ja ko mo ong u lala ya ka ban penihar wat yo slap na beneng ulala ban hukum wat yaus im Ahab baun kongu yo bat uniu brio hagiri gisngi ude brio bekrau bat ngakwa ngan pen evi ya kani ke khubon nang ne menta gisngi ngan puli na kal nang bakhat khandai sngap ha na ka khat ke bening kong kong kumne u Ahab ulay tho ya ke Jezebel ya baro kabau Elijah ulale bat kumnuru bo la peniap igi nang itho lepa baro da ka waitlam Onda kumta ke Jezebel kalapa nong lam ktien show Elijah kada ong tuki Blei kin le kumta yang abat palat ru ladangan am penlong hamar gani ke pola shai ke jing im jong me kum ke jing im jong uwei na kita ki nong itu lepa Ahab ulai ai ke report sekini ke tengah jong u ke besong tsoi bat ulai itu bau Elijah ula peniap lot iki nong itu lepa jong ka baro ngakwa nong ifia gini ke ponda haba ke pat nong lam ktien ke berngam yo Elijah ka ang kuma me peniap
Ya gitu ginong itu lepa ngaru la syai kesngi. Hamar gani gepor. Ka khli jome kan hap ngan krai khli ngan peniap ya me. Ngap hangan itu fi. Wat lau eli jau de briu bekrau. Wat lau eli jau de berpenihar ding na breng. Ubalaban pensange yo slap ba de ko umjer. Wat lau eli jau de berduai bau slap unhian na breng. Hendrai haga jinglong briu. Kum ubriu jong Blei. Udan ke jing telat haga jing em jang. Bat habau pun syashkor. Ya kata ke sur ke bawan na ke Jezebel. Kaman semaman ke rung ho. Bat ngani tu ipi. Ke penlong ke jing syap tiang ke klik ke jang. Ke rung sy ke mensiam ke jang. Bat abu pet saudong. Uyo iba ke jing em jang ke sa marway. Bat nang tau i noi lau jong syakri. Bat ke Bible kong. Ngap habau la yo i kata. Ula yang jod. Ngapuni na kalnang ke bekhat kendai. Kedekhat ke belai wang. Tiap ula yo i kata. Ula lek yang jod. Ula pet no nama laga jingem. Ula lek poi she ber sheba. Kepada ke Juda. Bat ula i no yalau syakri hangta. Mensuangam junut kerana ngene ke khubor. Mar sen poi hang ni ngejam no. Namal ngasngau le ran. Ban keren bakat u Elijah. Usha betong hage kentay brio. Ngasngau ram. Banong bakat uniu brio balala ban penihar ding penihar slap penrang slap uniu brio day uba ngakwangan ong ifi uba la banong ndan brio kan unia ngene ke pertai hendrai hakmat jong ke Jezebel uklem long ei upen shashkor gi ktien jongka bat uyo iba dan jing mentoy ulekum no ke jing shep ting ke betong yu u pet yap la ke jong ke jing em u eno wali u shekri bat people in the Bible ke khat ke besau ula let jisngilenti ke riklau bat abula pai ula shonga po ding ratam bat ula duai na kementai la diba un yap no ula angru kala biang kata menta atrai shimno ige jing im jonga na bangamlong khambaha bat ni gi kpa jonga tiu la tia bat ula yo tia hapo uding ratam tagale ke khubor ka bangakwa ngan kren ni fi hagini ge khlemat Eli jau de briu be yai be du Blei. Eli jau de briu be em ke jing em ke briu Blei. Eli jau de briu ubala ban le ege bo Blei wongi ubo le. Hendrai hage klip mat ka ba umpai perkhat. Ka wan gani ke jing berngam na gani ke Jezebel. Uklet lut ege bara dep baro. Uklet lut ege jing krau Blei. Uklet lut ege jing le ka baro khait ka bo Blei la le lamba ke jing em ke jang o. Fitim nam u pet yap la ke jang ke jing em. Mare shani she klau ber shiba on the Bible. But no poi apo klau. Utia apo ding ratam on the Bible. But uduai ukrem duai shu ban penihar ding. Ukrem duai shu ban penihar slap. Fitim uduai kum no wang. Atrai ngamlong bakhambaha manigi kpa janga. Try kabahai nga banga yap no. Try nga sngo to banga mentoy. Kabah banga yap no. But upet no Blei. Mare namal ke jing e ka be ke jing em jang ke jing shep ting ka be ke jing em jang usa marway. But ndahabo pet yap nakmat jang ke jing e. Ngane tu ifi upet yap upai shklau tia ding ratam. Ka ikita ka banga khwangan ong ifi mendag ski gede. Ba what late sngo sarong habang krane gene. Ngamen chuanga sa sngo biet ban krane gene hendrai. Ngas sngo to menta. Ba pleng what la da pi shakriyo Blei kat no. What la da pi persang maniat banu Blei kat no. Kadan gepor ndahaba ka wan ke jingile ke jing em ke jong fi. Kadan gepor ba pi sngo ku mam dan Blei sho. Kadan gepor ga ba pi sngo ku ba sha e Blei dan bat hangta kadan gepor ka ba pi pet na ke jing e bat pi persang ka ban pet yap ban ri ile de ke jaka ki bobon bat u Elijah u elot bar khaj u pet yap ile de shklau ngakwangan ong fi ke ni gepor ngap ha ngakren na ka benta jong fi kat tu kat ni ngadan ke jing sngo to ke ni gepor dan na preng jong fi kat banganang keren nang ni pidon mentah ke jaka ke bagi jing e ki bet hong ke jing em jong fi ke jing pang ka wan ke met jong fi bat ke bet hong fi bat pi pai ke jaka ke pi
pisngau ko mapisang marway po klaw kadan kapor haga mapi kendo ye jing ki bamdan mano balaban ngau tho ye jing em ko jopi but menta ka sngi pi pet yap but pi don menta ga jaka kat bidang snap ini ke khubor filong tek ko mano Elijah but pi pet shingai but pi pershangi ka ban ri elade hagi jaka gi bobon anga ngayo ibo Elijah umut ban pet no Blei but ri shaklaw but shong marway klaw u snau tanat ban shong marway kwai kendo brio sho namar haba ka jinge ka betong yo brio snau tanat ye ero umut ban pet no Blei but umut ban ri elaga jong ka jing em shaklaw but uduai ba uniap no let's say dan apa yang jong fi pipoi ko magata ka jaka ngakwa ngan kraning ni ketian Elijah Shano Ngin Phet no Blei kan mau ngan ong fi ni ketian de Blei uba khat yo Elijah de Blei uba don ka plan yo Elijah de Blei uba itholut ye ka jing em ko jong Elijah Fim tip u Elijah hadian ke jing shakri ke jango u Blei khem tawi ni ke jinglong u rong em u shibnang u khlemat ke jing yap ku mamat lem ki para brio u new brio de bamat ya ke jing em ka ba u yo u de brio ngala banong ha ke ni kitien u de brio bamat ya ke jing rong no ka ba ning kong tam na ki brio baro u Blei u rong em u new brio na khandau shibnang la sakhi kata u Elisha u prophet jo Blei u pa mi bujli haga jaka jo Elijah u yo bagi kulai ding hier baraga eryong ga bejur la ra yu shiblang tau de Elijah ndre walit klat haga nigel nong ga bakhat khandai ha banga puli mentan fi yo bo ne brio wat la dau de brio be kraw kat ni kat u Elijah udang pet no Blei udang mot ban pet no shklaw ban buri ila dia nagi jinge ban ri ila dia nagi problem ban ri ila dia nagi tagi jingele baro bagi jing shaptiang shano pin ri haba gi jinge kiwan shano pin pet mat nga khwang anong fi nda haba ki brio jong Blei ki kendo jinge kadan ga por ga bagi sngow ku man pet yap shano henry aingo yo Blei bo Blei na benang utip yo Elijah wat la da baro nan ma yo issue yo Elijah ula pet klem le jinge show krem dan show bagi bahyang krem dan show bagi brio Israel krem dan show ang nono uladan menta ceklau hapo pedeng klau how ding ratamutia baru duai ke jing duai ke badu jing kermen baru kuat tang bau niap no nama usngo to lakut katum dan jing syakri show katongan sayap ke Jezebel gan betong inga nak kata kadau try shimno ke jing em ke jonga aingo yo Blei ke ni ke por ngakwa ngan ong ifi aingo yo Blei ngachai sngo yo Blei balai fitem nga sange na mal nga perkat hadukat no ni Blei ubangi syakri ni Blei ubakraw ubala ban say di hajar ngot ki Elijah rei umle kumta banda day de ki way pat kin ong ngala ban say de ki way pagi Elijah unjen dala na mal ba new brio pet yap na ge kentay hendre nga kwang anong ifi u Blei u de Blei u banom no ipi lada pilai mat you try lada pi pai show Blei lada pi don na ge jaka ka ba u new Blei unom pet na pi un wat ifi hang no pi don pinum laban pet no new Blei kata ga de ke khubor ga nga kran Shano pin pet no new Blei Elijah memang menria uding ratam memang menria klau menum laban ri uplay ulap ya me uplay unwat ya me ban unum ino katanga dei kapangan bu de ketien parang ngani kapor uniu du play belong faithful ude play ubayaine ubalaban shania ubanum kla habaula khat ya pi unum ino apdeng jong jinge tau de play ngapan shlore fi agni kapor pin pet shano no Blei wali pet wali ri aga spa wali ri aga buram perthei wali ri aga jingnan jing start wali ri aga jingdan brio wali ri aga ding ratam ki babon wali ri aga ri klau ki babon jaga jingya lenti jopi wali ri aga jing snow bah perthei wali ri aga taki aki bafimot ban ri wali tap ila de wali ri wali pet u Blei u kwa banwat ifi u Blei u de bawat ngas ngotanat nak takataw sa kran ni kitin
Kristian bau debet usngau tho kidan ki por ki ba mauru ki jing ki be u ba ula perkhat bau niap no hande ulap ba ndau shong apdeng klau ru Blei hang tau don ndau let shalom hang tau Blei don u let chebakut ka duriau hang tau don u hiar che nyamra hang tau Blei don but hang ni u Elijah u hiar che klau hang ni u Blei yo yo kata ke jinglong Blei but then kita kata ngabu ni ke khubor le se finom de sngot ho ndang la kren fi shai men de sngi Shano Ngin Phet no Blei ngasngot nat ba ngila ban ri ne ke brio ngila ban ri na ke sarkar ngila ban ri nang no hare Shano fin ri no Blei unu Blei de bowat ne bowat ban pen sitom mengi hare ukwa ia ka ban ai men sim mengi bangin yang jot bangin ya chakmat pet ba pipulina ke ni ke bible ke ktien ke jong Blei kong u Elijah ula thia bat ula yo thia hapo uding ratam ngapulin ngul nang bakhat khandai ke khat ke besan wang tiu la thia ba ulayo thia pa uding ratam handai Blei na beneng ngas ngot na beneng yo I ngano benong Blei khat yo we ne ki angel wang ma ki angel ki shakri ki jong Blei u khat yo we angel wang me yo I tiu shakri jonga Elijah briu bukrau u bako ngu yanga u balale ye ke kam ke bukrau ben pen pai ke jat Israel bagan money nga ngala ko ngu yu ngala ula duai ngala jubab bat minta uthiu briu dana pedeng ke jingele jong ke jingem usa marway bar uthia ha po ding ratam ngayo sngo bo duai de ke jingdu jingerman baru Blei khot yo we angel wang ngakwa men let men kersiu yo no Elijah kele yarap yu ki kersiu u Blei don ki angel ki balong ki minsim ki beshakri ke bible kong Fimtip ngani thu ifi nda bu Blei u pet show Elijah ong uni umlong fet ong ta u Blei ong uni umlong menta uni u pet na kan thai umlong ta u Blei unum ino ifi unwat ifi haba pidana pereng ke jaka ka pi le wali klet ikata u Blei unwat ifi wala da phim duai sho wala da phila yo thia hagita ke jingjin jar jong pi hagita ke jing samar wei phila yo thia anta reken mau Blei unum ifi hang to un kersi u namaru Blei un pendap ye ke jing khat ka bau dan na ka benta jong fi but dei na ka da pi pule nang ne ka tien ke jong Blei ka ong kumne u ong yo angel ong hakmi u angel u lakta yo baru la ong khejat batubam bara bau lakmi akmi la dana jan ke khli jong u kpu bala shat haur ngading but shiklong ko ti haba ula bam ula di ula thia no pat ti wangel trai ula wan se jisen bar ula khta yu ula ong ru khejat to bam namar ke jinglet ke jingai ame ti haba ula khi ula bam ula di ula ya ke bor ke jing bam sau po sngi but sau po me hadu ulum horep jong Blei fiu I ke jinglong bashisha jong no Blei fiu I ke faithfulness ke jong Blei bau no Blei de ba yai ne u Blei de ba la ban shania uni de Blei ba kraw kan no sien ngi mot ban pet no Blei don preng jengi ngi le pop bangi pet no Blei don ke por ngi ya ke jingem ke bamlong don ke por ngi la mot ban pet bat teng teng saitan la mot ban yo ngi ndreu no Blei long faithful ado men tang sngi u wat yang aba de fi bat udang yai wat bat u wat yo Elijah u klem yo Elijah kata ka dega mangalap yo ke jinglang jong Blei na kata ka daw nga ai kata ke jingkran jonga Shano Ngin Phet no Blei u Blei pa daw angel tang bahabaw angel wan julet kikti ki besuda fintep u Blei julong kumalong ki brio ban chulet ban kran ban wa daw ban wa nia em u Blei wan show new Elijah u pa daw shakri u parayu ka shiklong ka banabeneng u para ban ukpu u banabeneng ban dahabaw Elijah u kina ka batia u angel u kersiu bandau kiu yo ia klik jango dan ukpu dan gom kata kadai ga bau Blei kwa yang abe de pimena gesngi bangin tip mana ka por bangi mut ban pet no Blei namar bangi sham jing e lana pin pet bahal show try u Blei dan ukpu u dan gom ka bamut u Blei dan ya ka ktil ka jo Blei ban u dan yo men sim kho jo Blei ya ka ban ai hangi ya ka bangin yang jat ban bambiang i ka ktil ka jo Blei menta
sengiru le si hakat banganang keren nang ne Blei pa yo ne kupu ubalong ke tien ke jong Blei se ke yeng jong pi but udah dia men sema khot ben kta ifi hagini ke por but what la da ke jing ke ker saudang ifi pis ngau ko mau Blei yo issue ifi pis ngau ko mau Blei la klet ifi pis ngau ko mam dan show menuru bala ban yarap ifi ket mau Blei udang la ban yarap ifi but pet no na pi Shano Ngin Phet no men sim jong try ong debit Shano Ngin let na kmat jong me Blei ladangan hier shadu shigi nyamra hang tamedan shadu bakut ke duriau hang tamedan utau de Blei u bangingi shekri u betip lot ige jing em jong fi u betip hang no pi klan hang no pi tlat u bom pen rem yang abe de fi u badan u kpu bo wan na beneng baru dan ru ye ke Shillong bat kata ke dei ke bo Blei u le ye ki briu ke jong o nga ai ngo u Blei bo Blei u pa do angel baru ang yo u yang jat Elijah bam ini ke jing bam di ini ke jing di u Elijah u yang jat u bam di u tiap yang kat no sen na preng jong fi kat no sen bila jio sngo tin ke jong Blei bila yo sngo piang men sim jong Blei ke jing em ke jong fi haba fi bam fi di handai fi tiap yang sa sen u Blei u klem give up ye ke jing em jong aba jong fi u Blei u klem sange no ye kaban kta biang sa sen u Elijah unom sange e firu Kani ke por ke bang kran fi ke tien ke jong Blei hang ne men ta ke sngi Blei ko se fi dan preng jong fi de ke brio ke bo Blei lo pen em fi la slam pila ju e ju try fi ju mat ke jing penem pila sngo thoro bo Blei khat e fi ke jing shikri han ke dan ke dau ke bo bon ke bo bi ke ndo ke jing em bara bagi wan ke jing ele pi poy ke jaka ka ba sa marway bam dan be yarap ke jing em ke jong fi shang anong fi lada ki brio jong Blei ke muat chu fi lada ki bahayam ba sam ke muat chu fi lada dan chu meno batip ke jing em ke jong fi nga khwa pin ngap ini ke khubar u Blei u tip fi bat un wan wat bat nganut ban ong kani ke ba fi sngo yang nga ini ke por ke dei ba u Blei udang wanra biang ya ke tien ke jong un penang udang ai biang yo men sim khoi na penang ban pen kendo biang fi aman pen ram ban pen kendo ifi ban yang jot ban bam ban sangeno ya ka ban ai piang ifi ni ke jing bam but arsin ukta yo Elijah wang yang jot Elijah ke jing let jong me kadang jingai walin mut men kut no walit perkhat ba ke Jezebel kan job ya me walit perkhat ba men yap no kuma me do I am nga de Blei ba khat ye me bat ngalong Blei ba yai ne ngan pendap ye kata ka bangal khat baru Blei wang yang jat sa si nu kta yu baru peniang pat yu Elijah ai ngo yu Blei wo Elijah yang jat ka Bible ka ong ne ka ong ulayat ha ka bor jong ka jing bam ka bana beneng sao paus ni shaulum horep jong Blei bandau shong ka we na ka krem u Blei wan ye kendo biang u ngasang tanat bau kuli kum ne wang Elijah mele ayu hang ne sapule mo fi gani galanang u try let me how Elijah kuli wang mele ayu hang ne Elijah ngasang tanat bau Elijah jubab wang ngasang skun nakabenta u try kata kani ketien kaba ngalangan keren kendiat le kani por bau Elijah ang gini ketien ngas skun nakabentau try ngap ngan pulefi ba ketien ke jong Blei ang ula ang kumni hagal nang ka khat kendai de khat ba chipo ang ula ang ngalas skun shikat dei nakabentau try u Blei ki pa na ba ki kon Israel ke la lindet ke jutang jome ke la penkelon ke duan jome bat ke la peniap ke nong thulu pa jome ka white lam bat setang mga hinga dang sa ki wat ru ke jing em jonga ban shim no ika bar ulang mi no yang halor lu makhmat utrai te khmi utrai la ya nang ta nga khwa nganum krendot igen indrai ka wei ka bangalap ang ne bo Blei u le je kendo bar u ong yo Elijah mele ayu hang ne Elijah u yo biang ga donut ka berhem u ong ni kitien ngas ngaus kun na ka bentau utrai fitip la da fi yang jot menta ka sngikat bangadang kren laban dan preng jong fi pila dei wat ki priu ki bala tre ka kam ka jong Blei Henry ki jing ele ki wan ki jing shakren ki wan ki jing pang ki ele efi ki jing kendo ki bobon ki wan ni ban pendo jing kerman ni jing em ke jong fi fim tip menta ke sngi u Blei ai fi ke ni ke khubar bala da fin yang biang se jisen
Fin yo iu Blei un bu biang ye jing sngo sko ye ga dot not chong fi. Fin don biang ga jing shit ham. Ka tu ga passion ga jing shit ham. Ha ga dot not chong fi na ga bentau try. Ka jidon ga por bala te puja ingi de jing de Jezebel gi bobon. Don ga por ga bala penting ingi de jing perngam gi bobon. De jing do jigerman gi bobon. Ngi pet chaklau. And re Blei un bu biang ye ga jing shit ham ga dot not lot of young biang sijisian. Namaru Blei unum e no ifi. Shano Ngin Phet no Blei. U Blei unwat ifi. Namar u iet ifi. U kwa bapin poi shaga thong jong ga jing khat ga jong o. Kata ka ga jing long ga jong Blei. Namar ngam yo sibun ga por nga khwangan pen ifi nga la ong ifi na do besedang banga keren ini ga kubar nga lap ar ngut ki briu jong Blei. Ki ba kraw pala ga Bible. Ki ba hapdek jong ga jing ele ki Phet no Blei. Ki nang perkhat ba kilakot ka tum dan lat chum dan jing kerman ga jing shikri. Hanrei u Blei uwat ga jing im ga jong fi. But ye ga jing im ga jong ki but minta ga sngi nga khwangan ong ifi. Ai ba ga ni ga ktin ga banga keren ga dai. Ba u Blei wan wat biang ga jing im ga jong fi. U kwa ifi fin yang biang se jisen. U kwa ifi fin ya chakman. U kwa pinyo I biang yu Jesus Christ. U kwa pinyo I biang ga bor ga jong Blei. U kwa pinyo I biang ga bor jong ga jing yap ga jing mi pat ga jong try. But u kwa ban pin pau biang ga buram ga jong Blei lamba ga jing im ga jong fi. Ling bau Elijah u kwa ban pin pau biang ga buram ga jong Blei. Dailing bau Elijah besami u Elisha. Blei krem ino u Elijah rong im u shibneng. Namar u shams ngau bahai ga jing im jong Elijah. Namar haba one word u yang. Barabo Blei wa ya chkhman u ya chkhman. Baru pendap ega jing shikri ulait ban pensle ya u Hazel ban lang siam ulait pensle ya u Jehu ban long nong yalam shipai u pensle ya u Elisha ba u long prophet ega jaka jong nga aingu u Blei ba u Elisha u la pendap bat hakapor ga biang u Blei rong em u shibnang fitep u Blei u klam eno u Elijah wat hakabakum gani ga jing tulat ga jong namar u wat ya u Elijah wat hapadeng klau tau de Blei takadaw nga ai kerteng ini ga jing kren Shano Ngin Phet no Blei. Way briu ha ga Bible nga sngotunat ngan kren fina ka testament ga betumai. Nga jus sngotunat ye ga lenong ha ga jing pule Bible jonga. Nga iet yo Blei nga iet yo try nda ha nga pule ga nga sngo iet yo Blei. Singa syukran fi kendiat. Wat kat ujuna uba Phet sendan no Blei persya. Utip ba David Ninibi u Phet Tarshish and rei u Blei wat you klem ino you wala lo paisi du shatrai jong dujak u Blei wat you jona but udang penan kami u ba unlet ban yalap iga Ninibi ba Ninibi ga pai so Blei tau du Blei uba penret ila dia hadu ga kendau ban wat iki brio ki jongu tau du Blei Takadam dan lagi wipat lain na Blei. Nga kwa nong ifim dan lagi wipat ke bayar ringkat kadu ni Blei. Ubam tau ye ke jing baman jingi. Ubam pet ye ke jing telat jingi. Ubam pet tang ye ke jing duna jingi. Uyo I ye ke jing kraw jong ke jing kot jong u ke jing im jingi. Ni na takadaw uno meno ipi. Nga kran ni ngene ke jing pen gendo jong mensim jong Blei. Nga yang nang ni kta ka da no jong ala mga syam wat ke jing im jong dan ke por mga samarway dan ke por mga sngo bam dan jingker man nang no handreu ni Blei dei ma u ba wan wat dei ma u ba ai ke ktien u kpu na benang dei ma u ba ai u mensim khoi u ba bo biang ye ke jing sngo skonya ke da no bangin ya chkhman dei na ke da ma na ke sngi kat mga nang kran ni ke ktien ngan wala mi fish ga ni ga Bible kendiat na mga sngo buram palat yu Blei ha ga ni ga liang na mga yo I bangim la ban Phet na unu Blei na manu Blei unum ino ban wat ingi yu Blei fi de na ga daw bun sin pi pule ga Bible Blei wang wat yang na mateng tengi ki pringim da kham wat yu Blei na manu Blei wat pi te ba Adam ga im ki Phet de Blei ba wat de Adam ba wat yu Blei de Blei ba wat ba hadu ban taw ni Blei wat But nga kwa nong fi yo iyang ni ngan chupule fi u kaniga haga testament nga tumay pilap yung nuwe brio utaw de Simon Petras Blei lo shami u haga tuga duriao Haganiseret Kat yu ubo nong tong brio haga jakabo de nong tong doka
ula yalami ula jedi ula khat ya ula yalami ba ula ai lepa ka jitu lepa ba men len yang shua ban riu si ar lai sin Petrus upen egen en rei ka ba khat du len shisha Petrus uyat baru yo ibu jisu ang la mi pat rei ndalawan itu ka Mary Petrus ang ngangam ngai ba ula mi pat banda bau jisu pen pau ila dia gi senran gi bebon Petrus klem yo kawan gejing ngau rem kawan gejing kadan kata gejing kenja kadan kata gejing ngau bom ngau la sho bat la da pi puli na galanong ka ba arpa ways ngam ngan puli gini ki tien ka jong Blei gong hadin gini ki ek eru jisu la pen pau la dia pali ki senran harut ka duriau Tiberias ka Bible gong teladon usiman Petrus bu Thomas bu khat Dimas kita ki khon ba kita ki argot ki wede ki senran jong usiman Petrus ulah ki ngan leit tong dok ha ki ong ngiru ngi leit lambat me ba ki le mi ki le kiu lo ka liang andai ha ka ta ka met kem sumlangat ru em ngasipuli kerki egane na mar ngamlap su sibon ka por bangan kran efi pipuliang ni gani ka por ka bo jisu la dep sha ga dingfna kani ka por ka bo jisu la dep itu yu yala yekipa on mi pat ndrai ki klem ngai kani ka por ka ba ki senran gidana ga jaka ka ba klumar tam namaru niu baki iet uniu baki buat menta ulayap bat barok khat ki briu ki pet shiki bau nong yalam jong ki dan sho bat menta gi dana ga jaka ga minority haga bagi sngo thoba mlong sho baru Petrus lele ula sngo ram na marba ula kum len ni utrai ba utep bau u Judas ula de u jisu bar ula phasi ula de ula yap bat ngani thoi pi khadan ga jing sngo haga jing em ga jong Petrus ba sngo mentoi ga ni ga jing em ga ni ga jing shakri Blei kam sngo dei ga to ga jing ya nan ti ga jong ulai snam shitang baru Jesus Christ kitu barakhat ki jing hikai kitu ki jing yalap kitu ki kamba ki bo yo I barakhat kitu ki clementoi nama mentau dala ga jaka ka ba sngo tho kana mana breng jong fi shakri u Blei ba pila khumlan ni utrai ga jing em jong fi pila khum ya light na ga man ga jong Blei bat ga jing pen ram ga wan ga jing em jong fi kanu na breng jong fi bi pa ga jaka ka ba pimla ngat cho ya ga ktenu Blei but bi pa ga jaka ka ba jing arta tien ka yele but bi pa ga jaka ka ba dum but bi pa ga riklau jong ga jing bom sngo thau but nda ba pim sngo tho su thau ki jing yele ki wala ga jing mot ki wan bani khoni ga don jong fi but pi perkhat tang ka wei ba ga ta ga dau ka wei ga jing perkhat ga ba wan ga dei tang ka wei ka jing mot ka ban wan na fi ka ta ka dei ban ong ngan le biang shi ka kam ga berim ngan phai de no trai ngam tip shu nu jisu la mi pat no klemi pat namar ngam la ban sngo thau ya ka ni ga jing ya len ti ki jonga kan no na preng fi po he ga jaka ba pim sngo thau na khwang an ong fi la da pim sngo thau kan mau ni Blei sngo tho lut ifi Petrus wang gini gi ktien ni gini gi senran gi paralok jong u Yohanes wang ngati ngan lek tong do khano snap hangan ong fi kan ni gi jing ong jong u wang ni la da pin puli ba na ka translation ga ba biang kan ni gi jing kren hang ni ga ba Petrus wang ukuran da ga ktien ga ba shai ka dar wang ngan net biang shi ga kam ga barim ngan shimbiang ga lieng ngan shimbiang ga jar bat nganom phashu na ni ga kam katula kot yanga ngam treshu ngan ya ban shakri nu Blei namar ngam sngo thau bat ulet shisha kiu ga lieng ulet ling khot yala di ong ga Bible bat ki weiru ki sanran ki bot lang yu Petrus bat ki tong do kha baro shimen ndre ki klem ngat ru em finlap nda ba pi pet no Blei nda fi mut ban jingai no Blei ka kam ka jam ka trei ka ta ka kamai ka ji ka yeng ka sem ka poi ha ka jing hiar lut na dong shadong kam long ru em bat pi puliang ne ka Bible ka ong ki le tong do khan re klem yo ru em ngas ngau buram mangan ong fi ha ni ka por ye ka jing long ka jong try jong yu Jesus Christ wan ra igni ki arngot ki briu yo Elijah hangni ngan wan ra ifi me dagu sngi yo Petrus
ula pet no Blei. Uperkat ke jing em jonga kadai hang ne pot duriau Tiberias. But I ngo you Blei bo Jisu ngap ha ka Bible kong ngan puli ka Bible kong ti ha ka balashai. Hagalanong ka ba arpway dekat besau jong Yohanes wang ti ha ka balashai. U Jisu la yang ringkaw regi senran kem sim la tip baulong u Jisu. Anakum tau Jisu la ang kiko kenrau. Fidan ke jing ba me ai ke le thuk yong em. Ulang ki bread e ga jar sepang kaman jong kaleng. Pin su chem ke le bread namar ka ta kim la shu ban ring e ka namar ka jing bon jong ki dok ha. Petros Yohanes rengkat bagi wepe ki senran ki klem ngat dok ha. Bat kinang perkat bagin tong dok ha no bagin impiang ketu kucing im kabarim. Hari wat dek kelat. U Jisu unwan wat bet ya kita ki bau lakhat bagi kita ki bau lejit. Shano Ngin Phet no new Blei. Shano Ngin Phet no Jisu. Shano Ngin Phet mdan niki waipat ki balaban shania light no new try. Hadu mentag ski ngalap bau Jisu uwad yang ima lagapor. Ban ngayo iyang ni ngani basay ketaya ga dot note jonga bau Jisu wan wad yaki uyang narot duriau kimi to show yo try. Nda hapa kila jingay no Blei kimi to show yo Blei. Teng da fila jingay no Blei pimi to show bau Blei udang wan wad yafi hendraikin mau ukhlem wan ban le da kawepat ule kampa yaki katagadai ka bau Blei kwa ya ka ban pen pau yang i berabor man la kapor bau Blei wan unum wan wad daw hendrai wan ban le ki kamba wat haba pi baklau Blei udang kerkhu yapi wat haba pi P.R.Diengdoh no Blei udang kerkhu yapi wat haba pi dan la jaka ka pi le persyayo Blei u Blei udang le ki kamba hang ni u Blei udang ong ye gini ki senran penihar ke jar jong pi syakaman pinduk ngat kapamut u Blei udang kwai ban le kamba ban pen i syaki bangang ade Blei u bayai ne ban u ba iet ye pi ngan wat ye pi wat la da pi jingai nanga kata ke jinglong ke jong try jong you Jesus grace but pi yo i yang ne ke tien ke jong Blei ka ong ndaki yo i ba ki dok ha kila dap apa ke jar bat ki lieng jong ki kila dap hadu bekim la ring shu i ke jar tien ke jong Blei ka ong u Yohanes u perta sengap ka Bible ka ong namar ke tau senran ya bu Jisu udah iet ka pamur u Yohanes u ong hau Petros udah try pleng Petros udah try marsenong i katau Petros ule i ka kam ki brio barakai baki de somle jingi ki lot ki jan handai Petros ndau rengko sya om ule no kup ki jan baru rengko sya om ula kelumar ke jingmot jao namar la ban perkat bau Jisu pleng udang iet ye udang wanwat kata kadai udang le seke kamba namar udang iet ye ki udang don ke jing temu ye ke jing em jongki ngakwa pinio ini ke message mentai ke sngi fitip wanwat bala ba wanwat ule ke kamba Petros rengko na pok liang kup ke jan kup rengko sya ule ke kam ke bamdai ke jing sisa ule de ban lot ke jan kup ban jingi baik to ban khamstat henry ke Bible kong namar ke jing kendet jong bau Jisu wanwat rengko sya rengkat ba ke jan kup jingi kat bala bat ulet how Jisu na fi pule ke Bible nda ke la tanut di dok ha sya rengkau baro ke senran ki wan sya Jisu ngap ke Bible kong anda kumta Jisu lawan ngakwa fin ngap hai kini ngap ha tangan puli fi naka nakalenong ka ba arfway nak khat ka bakhat ar kong Jisu lawan ki ali tu ya bam jano ndrem don na kita ki senran ubla sngonot ban kli bnia u melong we na bakila tip baulong utrai anakum tau Jisu lawan ula shimi to kupu ula sam de ki bat le dok haru kumjo kane ga balai sin mentabo Jisu lo mi pat lagi senran jo hadien bo lo mi pat na ki bayap fi hangne rule kumjo utrai eri jau pet chiklau Blei padu angel ban wan ra yu kupu bat ko
Ngalaong ifi man kapor bangi pet no Blei. U Blei juan wat ingi kitigi besuda. Uwan bat ka jingbam ga kitigi jong. Namar ga jingbam ga bo Blei wai. Kam longum ga jingbam pertei. Ga jingbam ga bo Blei wai ga bakun jaman sim. Hang niru ki yo I bo Jisu ula dep don lepa ukpu bat ga dok ha. Bat ukdia ini ukpu bat u ai ki begin bam. Man la kapor bangi jingai no Blei. U Blei wan wat ingi. Bat abo wan udan ga jingbam ngakwang anong ifi. Minta ke sengiru Blei wan wat ifi lang baga ni ke kubor. Kani ke dega jingbam ga bo Blei ai ingi. Balai P.R.Diengdoh ini ke jingbam minta ke sengi. Bat nda haba kile ya bam ngas ngotanat pala ligari. Nda haba kile ya bam. Ngas ngotanat nganut benong kani ke jing ya bam. Kadai ke bapim la pin nganut benong yo sngawi ke jing kta jongki jong ke sintur jongki nama mdan balat keren manu manuru. Ke jing pen rem ke jing sngaw rem ke dan mdan manut pet yu Jisu u Jisu nganut benong shong su pet yaki bagi ya bam. Bat ngan itu ifi mdan manut pet mdan manut kelila ke khmat namar ke jing sngaw rem namar bagi klem nget bau mi pat kila dep len ni u kila dep jingai ni u ki klem yang lang bat u ke por bu Jisu dan ke haga ding fna bat ngan itu ifi mentali lay kala P.R.Diengdoh kala lay tong do khabyang kala dan ke jing pen rem kumnungin jubab ndau ong sibit balai pilen nga balai pitim nga balai pile kumta balai ngakwa ngan itu ifi deg ni ktien ke bakta inga ba pleng nda habau Blei wat yangi habangi dan ke jing tulat juan ong balai jukeli ken roy yangi lam ni wat ike jing bakla jangi ken mau ya ke barim jangi wat daw yang aba de pi taw de try ju wat daw yang aba de pi utip bangi de priu ke bambyang usngau tho bangi de priu ke betulat fitim da wan ni wang kum no yu petras kum bipulero nang ba arfwe khatsan wang habagile ya bam just step Jisu lang Simon Petras ko Simon nu khon jong jona mekham it mame yanga bania kine uklemong kani gede ga baktai ga don no jonga untang suang tang sikentien balai Petras melen yanga nganut benong Petras unjin dala pet yap nang ni namar ula snau tho ba ula ram Ndai kan mau try tip yang ada note jong Petras tip bau dai tang priu betulat. Ndai Blei kwa ban pendap yang jing khat jong wa jing em jong Petras. But dai na kita kadawan ukli wang kosiman ukon jong jona. Me kham it mame yang ban yakini. Ke jing kli ke badal ke jing mot ke bejeli wadu kata-kata. Uang yu Petras Simon Petras mekham it mame yang aba ni kini nga snung tanal iga jubab go jong Petras wang hoi go try metip banga it ya me u Jisu itu wang sa ye ki khon lang brat jonga sajisian u Jisu wang pat ka ba arsin wang ko siman khon jona me it ya u itu wang go try metip banga it ya me u itu wang up ye ki lang brat jonga uang sajisian ka ba laisin ko siman khon jona me it ya nga ke Bible kau Petras ulas ngosi na bau keli ke balai sini me it nga ulai tho te uang ku try me tip iki bro me tip banga it ya me u Jisu itu uang to besai ki lang berat jonga kini ke ketien ke crowd pala ke Bible lai sini u Jisu keli u Petras uang ko siban khon jong jona me kham it mame yang ban yakini baro baru Petras yu thoak yu try uang ini kitien ku try metip lot iki bro metip try banga it je me syangan paraphrase kendiat ngan pen kelai ini kendiat ak rukom sngo tho jonga na sngo tho bo Petras uang yu try me keli lai sen nga it ne em me metip banga ong me nga it je me ban ak balai sen uang ne Petras uang try metip yang metip lot ba me khat yang haba me shame nga metip banga tlat metip try ha jing shisha support jonga donut jonga ngait palat di mengatip ba me le shisha Messiah ngadai mga bajubab ba melong mame Messiah khon jo Blei ba em ba me dai mame dai mga ba yo jing pen pau no Blei kpa ba dai mga bajubab ye me ba ngadai itu ye me ba melong try ba me dai ong ye nga ba ngadai Petras ba halor jo no mau sia men tai ga balang try ba me klinga it ye me
try ngetip ba me tip lut yang nga sngau thoi me nga ye je me nga khwangan yalap chapang chong me nga khwangan ne khamba nga khwangan yang nam ta chome ndrei try me yo i apdeng du ki test apdeng du ki jingia nanti ki chonga nda ba me sha sanar pna nda ba ngisa marway nda ba ngayo i ba me yap aga ding fna ga jing kortet nda ngayo i ba la tap ya me ngam sngau la ban yang hang ta ba try wala nga ye je me nga tlat nga kumlen ya me ketagade jubab ga bo Petras wang nga khwang ade thoi fiu Jesus nga not banong Petras ga balaisien u jau umat banu yam balai yam na maruang try me tiplot ye ga dot not jong an shang anong fi ga ding por u blai tiplot ye ga dot not jong fi tiplot ye ga jing mo jong fi u tip ba fi e yo try hare fi dan ki jing plot ki bo bon baru Petras umut ban pet no blai hare u Jesus udah Blei unum le aku melek kibriu unum le aku mikir pekin nong yalam ban pet tangi ke jing bakla ban keno tangi ke jing duna ban keren tangi ke bamlong ada jisu uyo i siapa jong ke dono jong Petras bau dei briu bo biang tam lagi briu baro bat bau dan ke jing iet ke beshisha yo Blei ngaju ong berobori ke ni na ke bentang leadership lada fi kwa banong ki nong yalam ge hima ka jong Blei ka qualification lani ka kerdan ban syakri yo Blei kam dei ba fi pas nang no kam dei setia ba fi tip lut ye ka Bible barok away kam dei setia ba fi don ka kata ka jing tip ba ka jing start ka ba fi tip lut ye ka pertai ka mariang barok away ka kerdan syakri Blei kam dei setia ka ba Blei kwa ulong impress lani usngo tenat usngo uyap biet ye kita ki jing nang jong fi ban le ka pertai ban pen pau ka pertai ken mau kita barok yo Blei de ba tip lut yang apa de fi dan interest kita ki bangi ki ngi wat ngi be handai u Blei ukuran ni gini kitien lesi gini kitien ngan ong na kabentaki nong yalam wang ngakwang nong fi ka kerdan ba fin syakri Blei gadai tanggani pidan shishane em ka jing iet ka banadu ka donot yo try namala da pimdan jing iet fidei tangka shin rong kamat chong Blei kadai tangka bam dan jing em ka jing syakri Blei balai usong Petras wala da me bakla ngate ba me e jangan na kata daw wat la da kibriu ki pet ya me de ba bakla andre wong up ki lang brot janga sai ki lang brot janga ula dep IT hawu ki lang brot shibon namar utip ba briu badan ke jingiet ke beshisha yo Blei de briu bala ban shania kemau ngakren ki kitian ki ba khamdan kam mlei ba syukran songset dan gibriu gi bakwa baga jing syakri jongki gibriu gi nyebut lot iki bat barok ki nyebut lot iki ki dan ki taki viewers ki taki fans ba ki pet lot syaki bat bakin dei ki nong yalam ki barat ba ngakwang ane tu ipi bat Blei kam long bumta pin yo ye ki lang brot dei tangkawe ke kerdan ba ta dei lada pi i shisha yo Blei daga jing mut jongpi daga bor jongpi daga dot not ba daga jing la jongpi baro lada pi i yo try daga ta dot not baro ban i yo try Blei un one ra ki lang brat naga benta jong fi shabar nang tam dan ga bakta ya ga do not ga jong Blei but day naga ta daw Blei khlem e no yo Petras namaru tip bau Petras udan ga jing e ga ba shisha yo tra fite buang kum no sharom uang ke ketian ke balada pim sengotho pinum la ban shai fite buang kum no uang kum ne Jisu ye tho lupa uang shisha shang ong ame min ba medang samla me lapan po ilade bat me yat kai kat chaga ba memon fike de bo Jisu Ukraine Petras uang min chuang adang jet me yat ke ba memon man bot enga me bon memon tong do kha memon hendrai minta mela rung ke jing e jonga ngalawan wat me minta kala biang laisnem chita ngala yalam mela long fet mela sengotho minta bat mela kelaka bamot mela sengotho bangawan wat ye me bat ngayo i ba medan ke jing e ke beshisha baruang min ba medang samla me panpo hi ke singkai bat me yat ke chika ba memon hendrai minta sengap uang kumno hendrai nda mela temen ken mam dan jing temen ke Bible hang ni ngan ong kumne minta ba mela rang ba fi we barang ba hage hima ke jong Blei
tharai briu barang ba mdei setiau ba nang igatu ba nang batai igatu ba nang song committee ne ba nang kani ba batai kani ba batai gatai nang ban penia kam mdei gata mdei tau ba san mdei tau barang ba haga hima ka jong Blei ude ngam jiliu haga jing jong Blei Lefi kwa ban tip egene polis tis ki karen ke beningkong nong ba khatlai kadan khatlai teli ke khat u pol u tho egene wang min ba ngadang khna ngala kren ko mu khna ngala perkhat ko mu khna ngala le ko mu khna ndai min ta ba ngala rangba nga iro eki jong khna fitip ke eki jing rangba kadai ba ukran chapang ke jing ke jong Blei wang kini lai ke jing nget ke jing kerman ba ke jing ndai ka ba kong san na kini long ka jing ke jong Blei dai na ka daw nga yang nang ni ba nga kren ni gani nga sngaw tho Blei wat yo elijau dan ka jing sngaw skoin na ka bentaw trai wat apdeng ju ka jing baklaw Blei wat u Petra sang ni u dan ka jing baklaw loi ling khot pa leng u pai no Blei ndai Jesu wan namar utip bau new brio u dan ka jing ke bisisha u sudan ka jing plat ka jing baru Blei utip lot ka jing ko jong ava ka jong fi wat ngi namar ngi jo Blei nga tip pisong ngang ni Fidan ke jing ke besisha yo trai. Ngi mangi una maula chua ma uingi. Ba fi pulin nang ni wang mentaba melarang ba men kner lagi kiti. Nga sutanat ini kitian. Men ba medang kena mem nang kene me shimhi upan po ba mete na singkai me ya ke ba meman kamat melek kan ba meman. Andai mentaba melarang ba men hap kner lagi kiti ke kren Jepang ke jing ka ba ai tilut. Haba ong men kenia lagi ketiga keren nda fila rang ba baru try nda fila yat bel ke jing ke jong Blei finum da perkhat ke eva fin le ndrei ka ba kham kong san ke deva finang ban surrender ban aitilot ho Blei baru ong ini kitien unwan way un panpo emena ke singkai fiti way tau way ban panpo tau de men si ba kho jong Blei uang yo Petrus un sawan way kabamot adien jong gani kesngi unsa poi siya Pentecost unsa wanu men si makod unsa ra yo Petrus siya jaka kaba umman fitip ego bakut jong jing jong Petrus uji so ang ne ukran ule egane ukran daga prophecy wang egane giktien wang uda saham uda kren egane tibo uda saham la jing yap ka bakumno un pendan buram yo Blei bat haba la kren egane ula ong to bod yanga ula dep ai lepa ka prophecy kumno bo Petrus unsa yap but unsa pendan buram yo Blei fitip kat kum ge history u Petrus uang pisa nar pna yo try jonga kumto yanga sa da perdet but la sa da khongpong yo Petrus ki kijat shbeneng ke kli shkendo but u jiet hi ge ban yap namar u Petrus ula shem ye ge jing ye ke jong try fi u Blei u belong faithful u bayane ubawat yangi hage jaka ki bangi telat ki priu ki laban pet changi bangim long reu Blei yo i bangi long ki priu ki laban pet jepi nda ki pet bapidan hage jaka ka pe ki ong bau tu priu mlong shon rei ken mau Blei u pet ye ge jing khat ke jang u hage jing jang fi badai ne ka daung kran ne ge khubar Shano Ngin Phet no Blei non menu laban pet na mau Blei non wat yangi unwan wat yangi ulej wat yo Yohanes syaka daulen nang Patmos hadien baula yap badula mipat u Jisu ula dan sebeneng hadien bala pensitom yo Yohanes la penrengkang pare u syaka daulen nang Patmos marwe syang apa ke daulen nang u Jisu ulej wat bat ulej pau ho Yohanes u aya ke kitab jingpen pau bat dei na kata kadau tau de Blei ba wat yangi wat yanga wat yepi hageni ke podcast manganang keren u Blei wat yepi baru kuat ben tepi chi shane mi utrai ngayang nang ni ngakwang nang ifi ngi chi sha yo utrai nama ngi tep mdan ba yap na kamenta jangi mdan menu ba mi pat na kamenta jangi msimdan menu ba sngo tho yangi kadu Jesus Christ bat ngakwang nang ifi hagani gapor lada fi shakri yo Blei knife head no Blei walay perkhat ba Blei tip ifi walay perkhat ba kat to lakot mdan syu bala ban wat inga kat to ngalakot ngan penkot na ngi jing mdan preng gi fasil de dan gi brigi belet no shani stai gi le no ig kam ga ba Blei la khat iki namar ba kim tip ye gi jing shisha menta ga sngi Blei phim ong try Shano ngan let na me try melong Blei ba it palat inga melong ukpa jong ba bneng me wat inga bat hagani gi sngi nga kran ni gi khubo na mga tip ba Blei wat ig jing im ko chofi Film love in Phet no try.
Walit mut bagi jing bakla jong pi kin pen jengai yo Blei na fi. Walit mut bagi jing duna jong fi ki pen jengai yo Blei na jing im ko jong fi. Ki jing bakla ko jong fi. Ki dei tangki eke ki belong temporary Blei pet ye ga dot note ko be support jong fi. Bala da fidang don ko jing iet ko be shisha yo Blei. Da fidang ko jing skun na ko bentau try. But fidang don ko jing shirham na ko bentau Blei. U Blei udang wahat ye ga jing im ko jong fi. Bala da finyang un ai biang fi ye ga jing shikri. Ula ai biang yo Elijah ga jing shikri. U ai biang au Petra se ke jing shikri ke bakham kraw udah orang ke jing le ke mga piru pin le but ke bakham kraw ke ni rupin le but POE hadien nang ni south post ni shong ke kendau but hadien sun post south post ni u kio no shibnang andre hadien shi post ni jong ke jing kio no jong u shibnang u pa yo min sim ko but nda habo min sim jong bleu hiaro Petras u yalap lai jar ki brio ki kala ka bomat lai jar ki kala Hadien nang tu yalap biang sana jar ki kala ka bomat but pite bu Petras udai unong up lang brad ubakraw ngakwa mentay gesngi bangan kot ifi show try walit pet no dan preng jong fi ke Jezebel ga befi dan preng jong fi pet chiklaw kadan ka por ka fi sngo ban ngan pet yap no ngan ino ngan ken no kan ge ching shakri Blei ngadwai mentay gesngi walit pet no Blei namaru Blei wat ifi but mentay gesngi lingba ka ni ka khubor ga bang kren Blei wat ifi I fin penjat haj yerade. Blei fim shule komne. Blei fim ang try ngan kene lagi kiti kum Petras. Ra yang try. Shime ge jing im jonga. Ngan ai ti biang elade shime. Baru Petras ra lagi kiti. Baru Jisu ra yo. Shim daga bor ge jong mensi mkhoi. U yalami ubu unlong u apostle ubu kraw hage hima ge jong Blei. Ngan duai no ifi hagani ko por ngada nget bagani ko kubor ka kta ya ga dot note jonga ka kta ya ga dot note jong fi bau new Blei unum give up unum sange no ban wat yangi but pinum la ban pet no new Blei ngan duai ifi hagani ko por yang judge shimmi gani ga jing duai nget utrain pin yang pat ifi Blei him yang judge what just snap ya ga men sim aman ga ban ram ifi what it snap ya ga brio ga ban ram ifi what it pet ya ga jing ga ban saudang yo iu Jesus Christ one wad utrai hadu mentagi singi udang one wad daw men si mkhot udang one wad baru udang kta ifi yang judge ngakwa ngani osngaw no fi haga ba pin tho iki comments lani phone shanga hagi ki number gi bangan ai haga ba fi ling ba ngani ki khubor bau Blei ai biang ifi gi jing ai ka ba thamai bau pen yo biang ifi gi jing em ka ba job but bau clip biang ifi na ga jaka ka ba pim sngaw la ya but pin yo iu nai biang ifi ye ka tien gi job Blei ka ba em ba pin ya chakmat ban shakri utrai ngan duai gini ko por tangin ai ti lot yela di ho try tangin ra lagi kiti tangin shakri yo try ngakwa kan bangadang duai Blei fim ra lagi kiti ra bro ar ki kiti jofi tangin ye duai bat nga ha gini ko por try nga yang na kabenta gini ki brio ki bayo snau ya gini ki kitien ko jame nga ai ngu ime ko try ba ha gini ko por nga la kren try Shano Ngin Phet no men sim jame Shano Ngin let na khmat jame try Shano Ngin mare Shano Ngin Phet yap try hang no bangilet try ngitip a Blei medon na kita jaka but a Blei melang Blei uba iit palat yangi mewat yangi but melawat you Elijah melawat you Jonah melawat you Petras try men wat igini brio but mentag si lingba gani ke jingkren mewat dan bring jongki ki dan hospital try mewat iki hospital dan bring jongki ki dan jail try mewat iki dagani ke tien dan bring jongki ki dan ku try ke jing tia pang hieng mewat iki dan bring jongki ki dan haga jaka ke baga jingpen ram ka nyak iki try mewat iki mentag si but medan ke jing bam ke balang ke tien ke jame medan men sim khot jame ubawan ni gepor ya kaban pen kendo bani kaban keren trying to a Blei ba mentag singi men clip yang ngayo I try a Blei me wat ik bring bidan ke jing it trying a aingo me kliu Petras ba me wat ik jing it but mentag singi ngatip ba me it yang ik try but me tip begini ke brio ke ba dua yang ni gepor kidan ke jing it yang me try but a Blei be it kat bagidang dua kta iki peniang pat iki ai biang iki kiniat shekhman ai ken poi biang segetong jong ke jing em but nganyo I ken try baginom la ban pet na me kiniat bat megan shakri me try bat ken poi sugar jing khat ke jame hadu sngi ke bakhat do try nga ai ngo yeme baling ba ke khubar kani ke jing kran ling ba ke jing duai but ling ba ke tien try me kersiu biang bat me ai min sim me ki baginiat chakman try ngi ai dot shame ke buram ha ke kerteng ke jong Jisu bana Nazareth ngi duai
Amen bad. Amen. Blayon kur kui fia gani ko por. Ngala krene ni ko kubona mga yos ngaw ga dot no jonga. Baron sibon ba ki brio ki badana pedenga jaka ga baki kon gi le. Ri walit klat u Blei u tip fi. Wat if him ndagasngi. Shano Ngin Phet no Blei nginom laban pet. Udon hagijing im jongfi. Ku Blei sibon subscribe igani ga channel nga kwa fin pet yaka malaga por. Ayu Blei un kur kui fi. Nga nget dimba gitu gijing hikai jong gijing sen kena. Kana long gijing kur kui gi yeng gi sem gi jongfi. Ngin yai ai gini gi program kena ru malaga por. But kan long gijing mentoy gi kon gi kiti gi jongfi. Ku Blei sibon u Blei un kur kui fi. Amen. Ngangit filayo ban mar ka jing kul limba ka jing hikai ka jing pasta ka bafio asngau ka ni ka sngi bat ngangit fin pentrai kam ni ktien ka jong Blei ka bafio asngau limba jing pasta te lada fidan kam ka no ka jing Jowai fila ban lani ka jing slok fila ban phone shingi ki ni number ki bapa ka screen ka jong fi tar hadu ngi dia syampan ai Blei ka jing suk long lambat pi amen.